ïalehkai kaba ya khat baha mama ya biang gon Kasik United Football Club na Smith kala long ka wayne ki kun hun ïalehkai kinjat ball kablara bat Khur ka nam jingjob haden bakala la ban penlim da shigol la not pusha ya ka Setlung Football Club na maungap haka Sik Mountain Invitation Football Tournament 2019-20 balapanya da ka Mountain Sport hapo Madan Maupulun Mini Stadium Mountain Southwest Kasil District haga jing ïalehkai jong ka kelas 10 ka jing ïalehkai kala long ka bi itnat bah nama kirang ïalehkai ru kilong ki biang bor batla sakhiru ya ki minute ki bashakmat ba ka Setlung Football Club kalapan i bor ba kala sedang ban nyonting da ka bayo bun ki ka buksiar ban persang ban penrung ya ka bol hapo gol Henry bon ki jing persang ki shulong le no kan ba ka bol kala shulek no sharut bat ka jingla ban kerda jong kirang ïalehkai ke bai ïalehkai na ka 6 United Football bat kum joru ka jing tibet jong ugol haka bawan jong ka kelamin ru baro art liki kenhun kilai ïalehkai ba hadu ba om shem ladon manu ru bala ban penki ia ka jar ban raya ke kenhun ka bajom kinong ïalehkai ki lahab ban penyele biang da ka extra time haka ba haka ne ka kenti na kalian ka Sik United Football Club na Smith kala yo ya ka kabu ban tap goal haka minute ka bashispa ka nriu lengba u Robert Kongjo Nomor kata lengba ka ni ka shigol ka Sik United Football kala long ka lado haka ni ka lympung ïalehkai jong ka Sik Mountain Invitation Football Tournament 2019-20 haga bukut jong ka jing ïalehkai layo ru ban sam me ki kusnam harangkat ka song pisa sya ka kenhun ka bajom ka bolong lailak shipo hajar bat ka kenhun ka barem shilak saupo hajar la samru ya ka kusnam shimet kata ya ka nam rang ïalehkai batibit sya u Robert Kongjo bat unong up goal batbit sya umai kha umno ke bade jong ka 6 United Football nangta ya ka nam rang ïalehkai bakensai layo daw Hardy Cliff Nongbri jong ka Setlung Football Club ya ka nam promising player layo daw Pats Camp Thank you jong ka 6 Football Club ya ka nam nong up din batbit layo daw Kensak Harshang jong ka Setlung Football Club yo nong up goal batbit jong ka jing ïalehkai sya u Banshan Nongdhar jong ka 6 United Football ka kenhun ka babiang por sya ka Mawphor Sport Club nong tep bon goal sya u Reson Roy Lengkhoi jong ka Kucha Frank FC ubalayo ban tep adu saw goal u kongsan ha gani gesngi udei uba Krishan Bor Wanyang haringkat ka jingedon lang kinong kitkam jong ka Shillong Sport Association nadu uba SS Raptham Secretary bat uba SM Lengdo Football Secretary SSA uba HS Dingdo MCS SDO bla Shongthat jong ka Ranikal Civil Subdivision lembat kiwe ki riurang ba kinong kitkam jong ka Mountain Sport Club bat kinong pekkai ki badaki hajar
blok no. Lihat tadi bila pendaftar ni ke badan orang kebun tengah beras bermain. Boleh juga arjar kat kendai aku beliau berpenkut pencip senam teman lagi dah jom ini kita jalan dia pergi jiglong jom dari ke berpay mentah di ai play ke sports club mentah bayar 40 hai kan ai play tu nam tadi dengan dalam senong juga lifestyle sekali juga senong mentah lari ke Khur Christmas ke Khur senam pemain ai play ke Christmas ke besok di baru berkunjung begini yo sem pemain ke bengi kermen bagi lajno ni kini syate syaku kiri ba don hagani ga lingba hagani ga klam ga boy don gini awan lajno begini awan im nan kumba ngi ju im baru polish board baru